Kajing pesangai kensan jong kadis council ya kajing penlong ya election banjir soda jong karat sebong kelawan rak kajing penikedet buat kajing lengok ya ki katu kat ni kiri urang ba jong katai karat. Nak yang we ni kertong nak katai karat sebong ubadai ru bani aireng ru ha katai ka election banjir soda kata ba Samuel Khongbo ha ka janmiat jong ka Patrick Unailar kata hanin kasngi oleh bani kendu iki board penya jong katanat election jong kadis council kemudian pet penya ya election jong katai karat sebong ban keli pertau nak kai gadau ba ki pensange no ya katai election haga jekan bat ki katu kan ngot kilat phai kubor nak liang ba Samuel ule thu ba kat kum ka jipen bet nak council ba ka apru tarik kadai ban penlong bet ya ka election banjit yo sodar handrai kendit kansan ka absan tarik nak liang ka dis council ka pensange kansan no klamatip ya kadau pura ulong ru ba kane ka jingle ka dis council ban pensange kansan ya kane ka banjit ka election jit sodar kelapa lengok ipat ba jong karat cabang ulong ru ba kajing sa thli jong karat cabang klem usudar menta kelaya la kumba saw ne san barai du ulong bakat kum kajing yo pensai na KDC kajing pesangai kansan ni ke election kadai na ka daw kajing bombyang kajing pen kre ke election ban na kaliang KDC kala kular ban simkhia bat sen ru kan sapenong no ya ke election banjit jo sodar kat kum kajing angnur jong ipat ba ngadai wei naki nong simenta means candidate banyak simenta kan ke election jongka jinjit sodar jongka saurat ngadai napok rat sabong namang idon sau teli kirat hapok jong hima karim ki bahap pok ka an ke belasna jongka diskusi haus nem saja kena sebab kena pinyo to lai teli kirat ki ladep ke basak ka dis pangkarat sabong ya karat sabong la debu ya kasni at pun tiu tadi kebut mensing sejai nak liang jongi ngedon sangut ki ba simenta ki kandidat ki kena kam te ngang ada way nak kita umum mana tendai kesan hak art pun tarik art santri reu baje janmit ngiyo ke kubor bala pasangai kan ka jingjit soda means kan election kaban long art pun tarik kaban senang na pra baje hadu saw baje janmit tena tak kadau kabu ke jing lengok nak kalian swa jong asimet nak kalian jong kirang ba snong nak kalian jong kinong song sensa snong nak kalian kinong kesan ki badan rengkat batngah bat kabar pan kabo ya kajing lengok na mentaki wei pat ru kan thuk ki be simenta kum ki kandidat bat ya kinong song song jong kala sabong bar ko wei tenak tak ada ke pelong ngi bangin wan tak si hapo diskusi namar ngi hap ko kata ka saurat ak ka bepet ka bakmi na jerong ka diskusi kadon ke komiti jong ka election committee ka ba diskusi ka de sena kat kum ka provision jong ketegaan tenak tak kadau ngiwan mentak sengi banyo di site kai kadau ke badan sadin dan kai kijing mut ya kajing le kerke ikene kam ke babu ya kajing ya kajing klumar jing mut ha barok we garat namar bakum bakal mentak ala sabong kam don sodar nak kata kadau barok kinong sulong kilang nur ba arpon tadi nginjet yo sodar bat hadin jong kata kan long garat ke babit ke biang rengkat bat unang yalam ubung mut sodar naduk menu ka kumba kalong menta karat sabong kamdan sodar su la kumba sau banai san banai namar uniu sodar barim ka jing ka kut ka tem ko jungu ngalarangam bakla ka banai ba hadin jong kata ngila persang banyo dau acting sodar tendai kumba kalong pan namar ba barok kirat ngedon lang barok sau teli kirat barok lai teli kirat ka jing sodar jong ki sodar ki badan kata ka por kalakut tenak tak dau kadis konsil kalabu bat kalapen krek bahkan dan ke election sodar habro sau peli kirai tela dep senai kata election committee bat kata election committee jong ka jingjit sodar nak bentah sau peli kirai kala peniat kum kalong mentah kala dep lai peli kirai ka basak ada bi setangga ra cabong kai ka bengkuan mentah kalong kum ngai thu menaba ka jing pensangat kensan ya ka jingjit yo sodar kemut ka kam tu nasu tangkat ala ni kat lai kentah prabaji ngin senang mestep ndre baji janbit ngiyo ikene kubor tiyo no pia kenduk mentak sengi ngi wan kum ka kenhun ke badan hapdeng ka jing lengkhom jing mut mo hapdeng ka jing bom sai dai tamangi ten rai ya barok kinong susunan jong karat sabong teng sngo ba kat kum ka jing tip ngi i ba pentip sa ka tek election committee udai under secretary ubadai pej ya kanega ya ka jing sensa ki sinong ki taw minska ilaka tenang tak kadang wan kenduk mentan dina sumit ka kamera jungu ngi kren batu kai kada dan nak kalian kajung ong bet kat kum ka jing pentip kalong bet kadon ka jing bom biang ka jing ujor halo ka jing bom biang ka jing penkai ya ka election
Kabamut ba kampiang ketika election committee ka ya bet ya ketika jingjit soda. Kata ketika jing sai ka bangiyo. Te rei toh ngatrai ni sngut tenat bat bahadin bangila yo ya kenika jing ya kendu. Te nakaliang ka jong u ong ba ya kenika kam nginong penslam na bang sungtu kakta. Mo kakta ya kinong simenta kakta ya karat kakta ya unong soksnong. Te kum bakalong menta kam ngiyo ka jing tip. Wat ada kampat long haka balong official ten rei verbally ka sulong baik ba ya kan ka kam on sa simkloi bat on sa pendep kloi te kata kada ke jingwan ke jongi ban ya kendu khnang bang ba kinong sok strong kala sabong kinyo jing sai hak bagi dei bat ke jing persangak kan san ya ka jing jit soda ka ba dei ban long hadu kata kam te ke jing hon nyim yo ke jing hon ka sisa naman ba nila persang ban tip ya ka daw ka baten rai mo kam dei tang ka jing ya kren ten dei la ka long ka bala ang kwat ka jing tho bahalo kan ka ground halo kan nong rim bala ban persangak ka bakat kan ke jing pen krek namanya kan ke jing pen krek kam tuna ya ka lai banai kemut ar banai mental barok ki bamut ban simenta kemut ngia bun kam pen krek kan ke jing ten rei nakaliang kum ka bang yo jing sai ka sulong ba ya kata ka benta ba on simploy ba nong pendep ploy kan ke kam ten rei ban ong ban ai pat ya kan nong rim ya ka daw ko batikna da ka jing thok kemut ngim yo Kamu kam fix tarik ni ta jong dalam tahu ondas ketri kum ai tarik ban blong. Berbalik bang ong mena kampat long official ten rei berbalik ka suong bet ba ya kan ka kam on lek loy bat ngin persang ban bu ya ka hapok khandai tarik jong nu banai September 1 tengi sampai endangi yo ya ka oda Kat mo jing siam jo pi ka ai tarik ka daw blong pat ba ka kan sa pensangak san kan ka jinjit soda. te kadau ngilak persang ban yit ya kadau mo ong mena bakan nomlong tang da ka jing kren tin dei bakan long da ka jing thok nama la pensangak da ka jing thok ngilak pen krek ka kam bu da ka jing thok te kadau ko dei ban long da ka jing thok ten rei kum bakalong menta nyimpat yo ka solid evidence nakai kadau ka pelong ban persangak kan san ten rei nakaliang ka jong ngilak ka pat da jing syaba ni dei ban yo ya ka jing thok ka pasai kai kadau bat balai ban persangak kan ka Tik mo long. Matrai to nakaliang ka jong ka pat ya pi ki pralok ki badai na benta ka jing tip na benta ka jing sa jong pat ba lada long ka bala ka pat ya pi ba pin sung ba ban bud din lim kan kam bo nakaliang ka jong ngi lawan ya kan do yung te kita ka ong ba ngi ang nut hisab kan don ka jing thok ka pasai ba lo kita jong kita kan ong rim persangai kan kam tenai lada long ka bala ka pat nakaliang jong pi sung ba ban bud din lim klang bo pat ba ka sung jong ka chai riwat mi ngi penusla ka penusla ka kan thup apa kana chabong ngi don kat south league snong te nakata barak kat south league snong kemut ngihap ngidon be ka thup jong kala chabong kemut barak kat south league snong kinong susnong jong kita kat south league snong kini simenta banjit yo usoda jong kala chabong te kumang ong mena ni sngo sorong bang nikmat ya kala chabong te nakata ngidon kam kerki menta ban yo nong yalam jong karat ke ba tam ban yang jual bat kuwe pat kira ki badan ka thanjuan ngi bat ka punsla ka de kan nong ba la de ka benta jong ka ra chabong kabalong atat ka ben kanong ba jong ka riwar mi Pila pin thul de khnet pi ai. nga de ba Samuel Khongbo Samuel Khongbo masat ubadai uwe na kinong simenta unong ya u contestant nga de atat urang ba silong jong ka silong sebukon kabadai ka we na kisinong ki bahap apa jong ka chabong kemut ka we na kisinong na pedang kita gi khat satu lagi kisinong